Haga jingle kai Duran Cup ka bahap haga group D hapdeng ka Kenhun jongo Aiban ka FC Goa Persia ega Dao Chao Heroes. Haba pai shaka ka jingle kai ka FC Goa ka yo shwa bat pen ki ijan tang haga minit ka bakhat khandai lengba Mohammed. Bad haga minit ka ba live peu pra ka FC Goa ka yo biang ban tap ega gol ka ba ar lengba Carlos Martinez. Bad hadu bukur ka kela step ka FC Goa ka tam da ar lanot. Haga kela mit ka jingle kai ka long maria khaja ka baro ar thali Kenhun ki klemla bat pen ki jar Henry day haga additional minute bad hashwa ban kod artat ka jingle kai kata ka minute ka ba khandai peu plus new lengba u de Windra ka FC Goa ka yo ban tap ye ka gol ka balai haga ne ka jingle kai. Bad leng bagi ni gilai gol ke FC Goa kala job ya kani ke jingle kai padi orong syaka quarter final jong ke Duran Cup mentau senam. Haga jingle kai FIFA Women World Cup semi final ka baar hapdeng ke Australia ka badai ka ri ka priang ya kani ke FIFA World Cup Persia ya ke England. Bad kani ka sen ka badengkong bagi ni gi ar teli gi Kenhun kini kendu haga jingle kai FIFA Women World Cup. Bad kaderu ka sin ka banengkong nagamenta ka Australia ban poi siya ka semi final. Bad kadai ka sin ka balai nagamenta ka England. Haba pai siya ka jingle ka semi final ka baar ka England kala yo shwa bat pen ki jar nengkong haga ne ka jingle ka hadin siteng ka datam jong ka jingle ka kata ha ka minute ka balai penreu. Bad ia ka gol layo ban tap leng ba ka ila tune ka badai ka theyele ka naka club Manchester United. Bad day le magane ke shigol hadu bukut ke kela step ka England katam dai way launat. Haga kela mit kata ka minute ka ban riu peu lai ka samker ka badai ka theyele kai na ka club Chelsea kala pen ki win ya ka stadium haga ba kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong jong ka Australia bad ka deru ka gol pen ya khai haga ni ka jingle kai. Henry haga minute ka ba nyau peu way ka England kala pen ngap jar biang ya ki nongkershan jong ka Australia adin bagala yo ban tap ya ka gol pen tam lengba ka Lauren. Bad haga minute ka ba prap riu ka England kala pen kutno ya ka jingang not jong ka Australia bad boy siya ka final hadin bagalayo ban tap ya ka gol ka balai haga ni ka jingle kai lengba ka Alicia Russo. Bad day lengba kini gilai gol ka England kala la ban lem ya ka Australia da laila ka way bad yorung siya ka final haga sin ka baningkong haga jingle kai FIFA Women World Cup. Bad kan yang kenduk final Persia ya ka Spain kaban ya kai haka arpeu terik umanai Ogos haka por lai shiteng janmit.